ko himen ko para ha kane kasngi baning kong jong kineki kane ka Bible convention balaisngi ka jingkumen bakarau Bible convention ngilai ka kerteng jingkumen bakarau Bible convention namar ka jingka jongu JISU Christ ka wanra ya ka jingkumen bakarau ha ka jingim chongi dina kata ka daw endala ka ya JISU ha shingoid endala pindia ya ha shingoid ka kubor kala poi shakin nongap lamporot ha rilum but angel kila penbana haki kumne wangel ula ong haki worship ting naba wanra ka kubor baba hapi kaban walang ka jingkumen bakarau haki paid babaro ko himen ko para ka Christmas kalong ka por bangi dap da ka jingkumen Klem kain po yano u JISU wanra ka jingkumen u person JISU u wanra ka jingkumen ha ka jingim chongi u JISU kendup ya baro lese don na padeng jompi ki bas ngausi ki badu jingkermen lese pis ngau jinjar ha ka jingim jompi namar kano ka daw ha ka jingim jompi kinmau ko himmen ko para kadba ngi shimmenda ha kaneka jingkumen bakarau Bible convention kabalais ngi pinsa dap da ka jingkumen namar shisin u JISU rung ha ka jingim jambi shisin u JISU shimdi pura ka jingim jambi pimbam banse ban kemen badu ka jingkumen ka bau JISU tarwa hapi kalong ya per ka jingkumen ka bangilaban yopidiang na kino ki paralok ka jingkumen ka ba ki buryu ki angai kanne shipor but kita ki jingkumen ka shong ha ka jingkwa jongki ne jingsngau jongki henre ka jingkumen ka ba JISU wanra hangi kalong ka jingkumen ka ba karau ngimla ban yo kum kane ka jingkumen ha kane ka perte light no now JISU nakata ka daw ki angel kila wan penbana ha ki nongna plamborot nga wan lam ye ka kubor baba ka kubor jong ka jingkumen bakarau bale ka perte ka don kam ban kemen namar laka ya unom penim bad minta kasngi kat bangistan kane ka jingpen kare jongi ka jingtuai jongi Jimpuson ya ka tino try ni baharo ni duwai lada pi shimmenta shirhem lada pi duwai shirhem lada pi puson shirhem ya ki kendin ka bangi yusno minta kasngi pinsayo jinggomen kamet jombi kan kemen kamen siam jombi kan kemen ka jimmut jimbarka jombi kan kemen bad haba kata ka jingkumen bakarau ka rung hapo jombi lemba ka ketin ka ba pisnga pipuson pinsayo jingkoy jingkia nagata ka daw ko himmen ko para mensiam baku idula persad mensiam iyangi ban perlong kiniki Bible convention ka jingkumen bakarau Bible convention naga benda baru ki kurn janga Rikasi Hills ban nga duwai babaro kinya mad ya ke jingit ke jongo boleh ke bashimmen talang batngi batkum juru ki bampat dio kalat kalindi ban shimmen talang batngi lese ke jingai ben siam jampi kabapi pindip ya kiwai halor kaneka jingkumen bakarau Bible convention ka jingkumen jampi kanang roy arsha ha ka jingim jampi hallelujah Nagataga daw ko himmen ko para ngiha ban pelut ya kapor rengkat badu JISU but kadba pishimmen dalang hakane ka Bible convention hakane ka jingelap ka bangi pelang nangne nakane ka jaka pi baro rengkat bat ki kon gikti ki jampi pindap da ka bor jangotrai minta kasngi ngakwa ban puson halor kane kapang kabangala pule minta
Haba u angelu trai ula vansha ka Maria te isoti. Ula aya ka kubur haka. Ba kansa don ka jingkala haka jingim jangka. Ka daw jong ka jingkala kalong. Uble unpa ya ukun jangu syaka. Lemba umensi yang bakuin. Lemba ka bor. Badu angel ula ay kaneka kubor baba. Pensa pun kun. But pensa ka ukun. But pensa ay kerteng JISU Iahwe. Minta kasngi. Nga kot nga veri pi iway pa iway. Ban puson ringkat bad nga. Ban snawutu kam syai kindiyat halor kaneka kerteng JISU. Bada ka ba pensyong nongrim halor ka jingi kai kabangiyo pidiyang na ka jutang barim. Ban ngide ban persyang ban sawutu nangno kami kaneka kerteng JISU. Kaya ka nongrim jang kaneka kerteng JISU. Kaya ka JINGMUT jang kaneka kerteng JISU. Kaya ka bor ka bangila ban yopdiang habangi kot kerpat JISU. Namar ngayos ngo ban ngala yo ihi hala ki janggi kemat haba ki bapang ki bashitam ki kot kerpat ya ka kerteng jangu JISU. Wat ia ki bayap shiliang ki yaid. Haba ki kot kerpat ya ka kerteng JISU uksudu pet na ki beriu. Namar kadon ka bor kerpang haka kerteng jangu JISU. Nakataga daw ko himen ko para. Ngidon kamban puson halor kaneka kerteng. Habangi ong sngi ka jangu JISU. Ne habangi ong ngipin kare nagabinda ka Christmas. Ngidi ben sautu ngipin kare nagabinda ka bor bamayan jang ka kerteng jangu JISU. Balaban penkala ya ka jingim jangi. Kadba pi syang ban SNGAP ianga. Kadba pi jere ka kerteng jangu JISU. Kadba pi duai da ka kerteng jangu JISU. Pensa yo madia ka kambal. Kamdame pi ki bapang ki bashitam. Pi shimen dalang hakaneka. Jingkamen bakrao Bible Convention. Nganges kem. Pensa yo madia ka jingkoy jingkia. Minta kasngi. Kadba pi puson ka kerteng jangu JISU. Kadba pi duai da ka kerteng jangu JISU. Don ki beriu ki duai kambun sin ka kerteng jangu JISU. Bad haba kila kot ka kerteng jangu JISU. Da ka jingay kila yopdiang ya ka jingkaman bakarau ha ka jingim jangki. Namar ki angel kila penbana ka beneng kala pensawa. Habangi pidiyang yaw JISU. Bat ka kerteng jangu haka jingim jangi. Ngin sa yopidiyang yaka jingkumen ka bakarau. Kadba pi SNGAP yanga. Kadba ka sur jangu JISU. Karung lemba ka skor jampi. Pidang yopidiyang yaka jingkumen bakarau. Haka met ka par jampi. Haka donur jampi. Haka men siyam jampi. Hallelujah. Hallelujah. Tinakata ka daw ko himen ko para. Ngakwa ban yalam yapi syaka jutang barim ban sngebutu kaneka JINGMUT jong ka kerteng JISU kai kumno kaneka kerteng kalawan bat ha ka ba ngipuson na ka kitab Exodus lai katsaw Exodus lai katsaw pilaban shimru ya ka Bible pi ki ba syang haing puson pulelang batngi kane ka kendin namar katbangi puson batngi pule ya ka ketin kata ka ketin kal selong do long snam hapo kamen siam jumpi bad pila ban pule ru kikina kibala ban pule jam kane ka kentin kabangi puson menda Ublay ula ong ha Moses ngalong Iahwe. Ublay ula ong ha Moses ngalong Iahwe. Ngalong. Ulalong. Nga. Ulalong. Ngalong. Nga. Ulalong nga. Okay. Nangta ula penbot. Langda ula penbot. Tuong kumni hakipat Israel. Ngalong ula pa yanga syapi. Ngalong upa syapi. Ngalong.
Uble upenyetu yalade ha KYRTENG batimai hawu. Ngalong uble jongu. Abraham, Isaac, Jacob. Minda udang ay kane KYRTENG ka batimai. Ladang ipet biang naka kitab Exodus Hindriu badlai. Sngoba shimru yaka kitab Exodus Hindriu badlai. Banang sautu shushu kane ka jing KYRTENG jongutrai ha ka jutang barim. Ti ublay ula ong hau Moses. Ngalong u Yahwe. Ngalapau hau Abraham, hau Isaac, bad hau Jacob, kum ublay badan bor. Henry ngam shem pin itu yalade. Da KYRTENG jonga u Yahwe. Hangning yusno uble upenyetu yalade hau Moses. Moses umpat hun satya ban shusngap haba uble ong ngalong uble jongu Abraham, ngalong uble jongu Jacob, ngalong uble jongu Isaac, ngalong uble jongu Joseph. Henry Moses ukwa banyo ya KYRTENG kam shai haba ulay siya ki paidba namar ki paid Israel kin kili mano bala payapi. Badu lakwa banong KYRTENG badu ublay ong ngalong Iahwe. Ngalong Iahwe. Kani kalong ketin Hebrew. Namar ngitip ka jutang barim kalato ha ka ketin Hebrew. Bad ka jutang batimay kalato ha ka jutang Greek. Bad habang yusno kane ka ketin Iahwe ngilaban sawtu kae ka ba ublay umut ban ong ngalong u Iahwe. Ngalong u Iahwe. Ngalong. Badha ka Hebrew ngi ongru kane ka kentin ngalong u Iahwe ngalong ka ka hitin Hebrew ngi ong eye asher kane ka longa ketin Hebrew eye asher kabamod ngalong Bad kadba uble ula ong kumne kaya ka jingdumu jong uble ban shavu Moses minda. Uble ula van hiar sha Moses hakamat Moses badula peni yalade ha padenke kasanyum kabameding uble ula peni yalade kaya ka jingdumu jong uble ban van hiar hakamat Moses. Hayaka kaya jingdumu jongo bale banwan ban penyetu yalade hawu Moses bad kam tame ha KYRTENG kaba kam kerpang ngalong u Iahwe ngalong eye asher kane kalonga jing penyetu jongo bale hawu Moses bad ladangi pule binia ka kitab Exodus shua kane ka jing pinitu uble hawu Moses kamdame ha ka linnong baar ngilaban tip uble ulawan le ayu uble ulawan ban pelait im yakipad Israel ka ketinu uble ka ong uble uang ngalayo uyi ngalayo snow ngalayo bad ngalayo snow yaki jingiam jongki brew uble ulayo badu ulayo snow badu la tip yaki jingiam jongki brew hari Egypt kabamod uble ulawan man liayu uble ulawan ban penim yaki pad Israel the Iahwe uwan ban penim yaki pad Israel ko himmen ko para kane kalong ka jing tumu jong ka jingwan jong uble nangda kane ka jingwan jong uble kala yatulupa dawu Joseph ladam ipshim yaka Exodus katlai katkindai pule wood kina Exodus katlai katkindai u Joseph ulong upa jong gipad Israel ubala yalam ikibriu sha Egypt namar hakapor
nemsinio junkie. Bad kipai di Israel kilayo burom namaru Joseph. Bado Joseph ula yatu lupa kawai pad ka jingjia. Pinsa SNGAP ya kane na ka Exodus katlai katkindai. Moses ulara bat ya kishing Joseph. Joseph ula pensmai ting ya kipai Israel. Ublay unsawan jingo ya pi habakumta. Pidei banra no nangni ya kishing jonga bat pi. Joseph ula keren tenge bat kipai di Israel. Kaya kaba ula ong. Kane kalong ka jingnya tulupa jongu Joseph hakipai di Israel. But pinnum sa junom hari Egypt. Kan sa poi kapor pin sa shem jinge hari Egypt. Pin sa stang pan snow shitom snow jinjar hari Israel. But hakata kapor kan sa jiayu Joseph ula itulupa. Ula itulupa ayu uble unsa wanjingo yapi. Iahwe wanjingo yapi. Kohimen ko para hakane ka por hakane ka ayom ngideben snabutu Christmas ka ba mood ka jingwan jingo jongo ble haka jingim jongi. Hallelujah. Hallelujah. Christmas ka ba mood jingwan jingo jongo ble hakane ka perte. Jingwan jingo jongo bele haki brio baro. Nakataka daw kiangel kila ruwai. Ni wanlang ya ka kubor jongka jingkemen bakarau yapi. Kaya kataka kubor jongka jingkemen bakarau ubele uwan jingo yapi. Bada nangta Joseph ula beta ula kendu ia kipai di Israel haba ublay wanjingo yapi balay ublay wanjingo kai ka jingdumo jang ka jing wanjingo ban pelai tiki beruyu deliver the people or save the people penim ya ki beruyu pelai tiki beruyu ne save the people penim ya ki beruyu. Tahangni ngilaban snowutu ko himmen ko para haba ublay ula raiban wan jingo iya kipai di Israel namarba kumbala yo ilupa Joseph cancer don ka jinjar hari Israel ha kata kapor haba ublay wan jingo yapi Joseph ula kumno Joseph ula haba kumda pide ban rano nangne ya kishing jonga batpi ublay wan jingo banleayu ublay un wan jingo ban pelai te ki beruyu ban pinmi ya ki beruyu na Egypt ban shakawai pat kari hakata ka po Joseph ula bulupa ula kerpad lupa pimde ben ino ya kishing jonga ha Egypt piru pide ben rano ya kishing jonga kabamon ula yo lupa ula tip lupa ula snautu ya ka jingmur jongo uble unle kumno uble un pelai uble unum pensa ya ki ha Egypt pinban ula un ialam ya ki habar kari Egypt kata ka mur Joseph shimkwa bansa marwe ha Egypt ukwa bandon lang baki beriu hangne Joseph ula kran tekana haba ublay wan ban pelai haba ublay wan ban penim unsa seino yaki nakari bakidon nangda unsa yalam yaki syakari balakular syaka perte bakerpang syaka kindau bakerpang syaka ri kabatoy kangap badka dud kane kadeka jingtumo kane kadeka jimmur jangka jimpenim kaba ublay ula kular ya kipai di Israel. Minta ngi keren siapa JISU kumno ngi ong JISU ulong nong penim. Minta ngin senang puson syusyu halor kane kapang kenapa ngindup laban pengam jiliu ka jingmur jong ka jingkot ya JISU unom penim jangka perteh. Hallelujah. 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 Nga kermen bait pi baharo pi SNGAP ia nga
pipuson kaneka kentin bad katba pipuson kaneka tin rengkat bat nga pinsayo pediang yaka bor kerpang mendakasngi but pinsas tamban kam idiaw JISU papistang ban kam ngeit haw JISU namar pinsayo yaka jimmaya kababuri NADUH jutambarem halor ka jingwan jongu JISU ko himmen ko para habangi puson Iahwe menda ngalap batay kindiat kinsoit halor kaneka history minta ngin peit halor ka ketin Iahwe katokumno pitip baro YHWH South Likidak ha ka ketin Hebrew YHWH kai ka JINGMUT JONG kaneka YHWH Iahwe ngi on kabamut uble upenim Iahwe kabamut Lord is my salvation Lord of salvation utrai jongka jimpenim utrai jongka jimpenim kane kalonga JINGMUT kabamut uble ulong unong penim kane kalonga JINGMUT kawan pilaban shim wood Isaya nungya tulupa saupo lai kadwe pilaban shim Isaya nungya tulupa saupo lai kadwe Isaya 43:11 puli koloi Isaya nungya tulupa saupo lai kadwe Mga ngalong utray na Lord nga omdon nong penim manu mga ngalong utray ublay wong mga ngalong utray na Lord nga omdon nong penim mano yaroy utray omdon nong penim mano habangi ong Iahwe ngideben savutu ha ka JINGMUT jongi Iahwe kabamut nong penim uble ubapenim bada palat Iahwe omdon mano balaban penim iyangi kabapios ngo kaneka kendin na ka kitab Isaya nungya tulupa pilaban kams ngavutu kay ka JINGMUT haba uble ula ong ngalong Iahwe kabamut uble umut ban hikai yangi bad ulong uble ubam chukut ulong uble badon bor bad ulong uble bam chukilla there is no change in God He is almighty all powerful but ka jinglong jong uble kalong ban penim yakibruyu ban id yakibruyu bad ngideben ngobutu uble ulong lut katolong jong ka jinga pat ka jingim barokawe nakata ka daw pideben kenmau habaw JISU la ong ha ka gospel jong yanis shipo pila tip ka ne ka kendin ngala wan ban ay jingim kabapura uble ulang ubakumno kay ka jinglong jong uble ulong uble ubadon lut ka bor udon lut ka jingim ulong ka tolong jong ka jingim kabamut uble wong ngalong haba uble wong ngam dona eye hanga haleluya ko himmen ko para uble wong ngam dona eye bad uble wong ngalong nompenim omdon ki veipat ki nompenim bad omdon mano ong omdon nompenim mano haka parte tang uble marwe te minta pideben sovutu haba uble ula penyetu yalade havu Moses bad haba uble Moses ula kelli kay ka KYRTENG jumping andup late itu yakipaid ba uble uong ngalong Iahwe ngalong kane kalong ka jing penyetu jong uble
but kaya ka jingmut ublay upenim. Bad habang ipuson halor kane kapang ngilaban sngabutu u JISU ru ukran shay kadar kane ka kendin bonsin. U JISU ru ulang nom penim. Nagata kadaw haba ublay ulay KYRTENG Jesus minta ngideban sngabutu kaya ka jingmut jong Jesus kaya ka jingmut jong JISU haka jingim. Bad ban sngabutu kane ka jingmut jong Jesus ngidon kamban sngabutu kaya ka ba uble ula kaya ka jingmut jong Iahwe. Bad minda Iahwe kalawan kaway pat ka KYRTENG ubalong unong penim namar ngitip ublay ula tung ningkong Moses hadin Moses manobalawan Joshua manobala shimdi iya ka jinglong nong yalam hadin Moses ude Joshua kamutayu manobala yalam yakipad Israel shaka rikanan hatode Moses ne Joshua di baropitip Moses ulaya barlatep yau haulum nebo umpatiolat ban yukijat haka rikanan Timano bala shimdi yak kamaram banyalam yakipad Israel shakari balakular uday u Joshua. Mintang idi ban sautu kaya ka jingmut jongu Joshua haka jingim jongi. Habang ipuson siya pang Joshua ngila banyo i Joshua kawan na artiliki KYRTENG na kakitin Hebrew. Kaway marshiteng jongay Joshua kawana Iahwe YHWH na bad nangta da kaway pat ka KYRTENG Shua kamotayu Shua kanero Shua kade ka katin Hebrew na Shua kamotayu penim Shua mod penim mod ubalay Joshua ka KYRTENG haka ketin Hebrew kalong Joshua ka KYRTENG haka ketin Hebrew kalong ayu Yehoshua kabamut haka Yehoshua don artiliki KYRTENG kay kata artiliki KYRTENG marshiteng jong ka Iahwe bad marshiteng na Shua habang ikot Yehoshua kamutayu uble upenim kabamut ngiong Joshua kamutayu uble upenim pila banong uble upenim te haba uble ulaiti yakakam nompenim hawu Joshua ula penim yakibriyu nakarikenja yakaba Moses ulastang na Egypt badula pinde pura habaki paid Israel kila poisha rikanan kabamut hangne ngidon Joshua nangda ngidon JISU haka gospel jongo Matthews ive arpo uwe ngipule kumno haka gospel jongo Matthews ive arpo uwe ngipule ayu pule kan kha ukun bat pinkot KYRTENG JISU yau namar un pen im yala kipa nya kipop jongki kan kha ukun bat en sakot KYRTENG JISU yau namar un penim yakibriu naka pop u Joshua upenim yakibriu kumno u Joshua ulong nom penim namar katkum ka KYRTENG jongo Joshua pile yo i Joshua kabamut ublay upenim kumno Joshua ulay Arab yakibriu ban penim naka jinglong maraw badula IT no yawu yakari kanan kadon hangno hakene ka pertay u Joshua wala palay ludi yakibriu naka jinglong maraw jonga Egypt
badula yalam yaki shakari kanan bad kari kanan kadeka kindo jong kaneka perte henre u JISU part JISU mutayu ublay upenim Iahwe u JISU mut Iahwe u JISU ulalekumno u JISU ula penim yaki bryu nakapop Hakano kadur u JISU ya per na u Joshua hakano kadur u JISU ya serim badu Joshua upenim Joshua ulong ubadon ka bor ubale ha uban penim u JISU ulong ubale ubadon ka bor ban penim yangi naka po Joshua udon bor ubale ha uban penim u JISU ulong ubale badon ka bor ban penim yangi naka po u Joshua ban penim yaki bryu naka po henre u JISU ulaban penim yaki bryu naka po hallelujah nagata daw ko himmen ko para ngi kot ya u JISU kumno u JISU nom penim ba marwe jonga pertai u JISU nom penim ba marwe jonga pertai nagata daw habangi kren syapang u JISU ngideban ngabutu ka jingmut jongka jinglong jong u JISU namar JISU upenim yangi nakapop u JISU uyalam yangi syakari bamjukut Moses uyalam syakari kianan baro artili kiri kilong kiri balakula sorno kadenium de both the land are the lands of promise Canaan is a land of promise heaven also is the land of promise te u Joshua ban yalam yaki bryu shaka ri bamjukut haka jinglong bamjukut kata kalong kabane u Joshua ban yalam shaka ri ba haka perte hangne henre JISU ban yalam yangi shaka jingim bamjukut baro artili kilongi jingkular jongubale promises ubale ula kular kibryu haka jutam barim kila sakut haka ri kanan henre ngi kikun jonga jutam batimai ka jingim jongi kampat sakut haka neka perte JISU ban itu hangi u JISU hikayangi ka jingim jongi kampat kut haka perte u JISU hikayangi ka jingim jongi kampat kut haka jingia henre u JISU hikayangi u JISU uble u Iahwe u nompenim u hikayangi ulawan ban yalam yangi syakari bamjukut syaka jingkula bamjukut lemba ka jingmap yaki pop hallelujah hallelujah ko himmen ko para nakataka daw ngideban ngabutu u JISU udang penshai shushu halor kaneka pang uble ulong nompenim badom don nompenim light nomma u badu JISU ulong nompenim jongki jait benriu baro jongki briu baro nakataka daw ngi ongro syapang u JISU ise homine salvatore Jesus savior of the humanity Jesus savior of the humanity u JISU ulong nompenim jong kibriu pilas untuk ngatarai kaneka minta badai nakataka daw ngi yo iru haka Eucharist bakul lada pe peg ba pin yo IHS Jesus kakren haka tin Greek Jesus bad kumjuru yakabanga ang Isu homine salvatore IHS ise homine salvatore habang ipet haka Eucharist bakui habap yo IHS pideben sovuto
u JISU u ap ban penim yanga haka jinglong buriu jonga. Haka jinglong u buriu ngadonayu ka pop. Badu Joshua umla ban penim yaki buriu naka jinglong jonga pop. U Joshua ulaban penim yaki buriu naka jinglong meraw haka ri Egypt. Ulaban kular hadu kari kanan. Henry JISU u yalam yangi na kari kanan jongkane ka parte sya kari balakular kabamju kut kalong syabaneng. Te ban say yangi na kari kanan syadu syaka ri kalong kabaneng ngidon kam JISU Iahwe ubawan hangi haka KYRTENG JISU. Nagata daw ko himmen ko para habang ikot kerpad ya ka KYRTENG jongu JISU ngidang kot kerpad ya JISU penim yangi namar melong unom penim jongi melong unom penim jongi melong unom penkia jongi but ngitip ko himmen ko para habang ipuson syapanga jinglong jongu Iahwe uble ulele kumno haka jingim jongi pai di Israel ban yalam yaki syarikular uble ulale na dong syadong uble ula penyetu yalade haki pai di Israel katasin kilayakendu jinge haka jingim jongi uble ula yai kudup yaki uble ula ay bor yaki uble upenim yaki naka jinglom raw uble ula penim yaki lembaka duriyaw uble ula penim yaki lembaka umzan uble ula penim yaki da kaba penbiang yaka bandi kaba mi bakersoy naka mausiang kaba Moses ula tid badula hukum ublay upenim ublay umju ino marwe yaki briu ka jinglong jong ublay kalong ban penim yangi naka jinge baro ublay ulay bam yaki hakari kenja daw manna bat kido jong gisim habakila kinyum ublay ulay wood yaki mana kenamba kinom pinjot namar ka jingkinyum kalombama ladangi kinyum percaya ublay kalombama te ublay umshim kwa bangil kinyum percaya wu ula penbiang no yaki shisin kila dap kila sange ban kinyum namar ublay utip ladang yai bateng ban kinyum kadon ka jimma yangi te ublay kwa bangin kinyum percaya wu namar ke jing kinyum ke jinglong jongi ban kinyum ka kanglad ya ke jimpenim ban trekam haka jingim te kai ka pangide belle ngimde ban kinyum larangi kinyum ka kang yangi ban yomad salvation jimpenim haka jingim jongi ngide ban long ki ba kongo lenter yaka saindur ke jongo blai haleluya nga kermen be pi baro pi SNGAP pi puson halor kane kapang knamba pindup long ke balai luid nang ta ladangi peit haka jingim jongi pai di Israel ubole ula don rengkat batni haka jingyai ke jongi haka rikenja ubole ula don haka how reshot lo bad ubole udon how reshot ding haka mid reshot lo haka sngi bale ukwaban penim porsngi kadonayu jingshit pormit kadonayu jingdum te uble shimkwa ban ino pai di Israel haka jingjinjar la dade ka jingshit ne la dade ka jingdum te ban yada yaki na ka jingdum ulapau hakama jongki how reshot ding ban yada yaki ban pentanda yaki haka jingshit ula pau haki how reshot lo te udang yada yaki balay ulale kumne ban penim yaki baru ki kam ka ba ublay ulale kalong ban penim ulayale yaki tuma persya kawe kari kawe pap
Uble ula yalam yakisha ka jingjop. Omde na marba u Joshua ulong bakalain. Omde na marba ki shipai kilong ki bakalain. Henry uble ulong ubakalain. But uble udon hapo jongu ka jingit ka bapalat yaki bruiban penim yaki ule yale yakatama. Minta u JISU ule yale yakatama naga benda jongi persha yaka bor jong ka jingtum. U JISU ulong u reshot ding. U JISU ulong u reshot law naga benda jongi banyada yangi minta. Ladangi aiti penkantang yalade hakane ka bor jong u JISU balong ding balong ulo nagabinda jongi nagataka daw habau JISU lakiu haulum tabor ula penpau yalade haki apostol bad kalawan ulo but tap yaki but hapadeng ulo kilayos ngo yakasur baperta kini barok yasrim ayu Iahwe uble upenim u JISU kabamod Iahwe upenim uble upenim yangi nakataka daw ngi God JISU nompenim JISU nompenim uble ulong nompenim Badu ble ula wan long do long snam ban shongsa badni ulong nompenim yangi kam kerpang hakaba maplud yaki pop jongi kane kalong ka jimmandoy kabang yomad haka jingim jongi haba uble haka history jingim jongi Israel u Iahwe ulate kumno ula penim kumno yaki bryu Uble ula penim yaki beriu dakabate yaka jutang batki. Dakabate ka jutang batki beriu. Ladangi peit ngilaban yoi ladon pun ki jutang ka ba uble ulate ka jutang badu Adam. Uble ulate ka jutang badu Noah. Uble ulate ka jutang badu Abraham. Uble ulate yaka jutang badu David. Uble ulate ya ka jutang ha ka jutang barim. Nangda ha ka jutang batimay. Uble ulate ya ka jutang badngi kibriu lemba u JISU dakasnam jogo. Te uju uble Iahwe. Nakataka daw u JISU ulong uble. Minda habangi kot kerpad ya ka kerteng jong u JISU. Kakatinu ble ka ong haka shiti jongu Paulus baku sharom shipo katlai jaru bakot kerpad ya ka kerteng utrayun laitim jaru bakot kerpad ya ka kerteng utray un laitim haleluya ko himmen ko para ladang ikot kerpad ya ka kerteng JISU ni laitim Ladangi idia u JISU badngi duai haka kerteng jidaka kerteng JISU ngilaitim badngi yoi halaki jongi kemat nios ngosha pangi beriu bayo madia ka bor jongo bele haka jingim jongi naga taka dau kiang angel kiong ni wanra yaka kubor jonga jinggamen bakarau. What is this kubor? When you call the name of Jesus, you will be saved. You will be healed. You will be delivered. Uble ula ay kaneka kerteng. But kajing so si kalong ngim pats ngawutu hado minta. Ne ngim ju kam kot ya ka kerteng jongu JISU. Leseng ngi jaitu palat ban kot ya ka kerteng jongu JISU. Ngi duai leseng ngi perkat ladangi kot kerpad ya ka kerteng jongu JISU omlong. Then haka jing duai jongi ngi duai kumno ngi address uble ngi address ko ble. But uble ula ong yangi minda pilaban sange ban address uble henre pilaban kot kumno JISU. Henry ngi pat bun sin ngiyong uble. Uble wong kumno ena yong palat uble ong JISU. Namar u JISU un penim yangi. Bun na prank jongi ngimju kam duai u JISU. In all our prayers we use more words to God
than Jesus. More often we pray with the name God than Jesus when God gave a new name to Yahweh. Yaroyotrai? Hallelujah. Hallelujah. Kani kalonga kubor jonga Christmas ko himmen ko para. Ka Christmas kalonga jingai la dia ka parte baro ka we ban ko duble Jesus. Christmas is an opportunity, a blessing that we received. The birth of Jesus is a blessing to the humanity to call God Jesus. Christmas kalong kasngika jongu Jesus Christ kalong ka jingai la dia ka parte baro ka we ban kot uble Jesus. Habang ikot uble Jesus kakentup iya uble bad kakentup iya kibriyu. Ha uble ngibulang iya kibriyuru kaju kamut. Kaju kapor. Kabamut yaki jing the Lord, yaki jing pang, yaki jing shitom, yaki jing jinjar baro jangi buriyu lapoy lang badu Jisu habang yong Jisu namar u Jisu udon hawu yaka jing long uble ha kaju kapor udon hawu yaka jing long buriyu badu ble daka jing shisha ula pensuk yaka kam janga perte. Ublay ula pensuk yaki buriyu hakaba ay u Jisu yangi. Pensuk kumno. Ngi ngilaban benshet yaki jing talon ki jing dona ki jing pang baro ha u Jisu. Te minta pid heaven kin mau. Nakatagada u Jisu ang wan syanga pi baro ki bashitom ki bakia jingkit nga ngan penjatay tiapi. This was not what God said, Yahweh said in the Old Testament. Haka jutambarim Yahweh klamshim la onkumne. Henry haka jutambatimai u Jisu ulong uble badu ulong ubriyu uonkumno. You have an answer to your problem in Jesus. Your problems are answered in Jesus. Yaroy utray. Pisngo kumen. Pisngo kumen ne. Ka kermen bait pi baro pisngap yangaru pisngo kumen. Nakataka daw ngilabu ya ka JINGMUT bakarao Bible Convention. Lada pisngap but pi puson ya kane pinom sosishu. Pinum babe halor ka jinget Kristan. Pinom babe namar ba pilong Kristan. Namar habapi God ya ka KYRTENG jogo JISU. All your problems are flowing to Jesus. Habapi God karpad ya JISU ha ka jinget ya ka jimpang cancer jompi katuit av JISU. Namar piyong wan shanga pi baro kibashitam kibakia jingkit ngangan penjatay tiya pi. Habapi God karpad ya ka KYRTENG jongo JISU ha ka jinget ya ka jimpang shi yap shiliang jompi katuit shaw JISU. Ya ka jimpang kelai jombi katui shaw JISU. Ya ka jimpang snir jombi katui shaw JISU. Ya ka jimpang plakun jombi katui shaw JISU. Ya ka jing the Lord ya ka met ka par jombi kawantui shaw JISU. Ya ka jinge baro ki financial problem jombi kawantui shaw JISU. Namar mallaki problem jombi kan poi shaw JISU. Dena kata kadaw kabaneng kala ay kane ka KYRTENG JISU. Pinsa pun kon but pinsa kot KYRTENG JISU yawu. Lem kom ta ublay ulaban nong unsa kot KYRTENG Yahweh yawu. Balay ublay shimla angkum ne. Balay u JISU ublay shimla ay KYRTENG Yahweh. Ne ulam unjindala ay Adonai. Ne Elohim. Ne El Shaddai. Kumba ki Ju ki God ya ubale. Henry ubale ula jid Joshua. Ubale ula God Jehoshua. Yaw JISU. Haka ketin Hebrew. JISU udon ka KYRTENG Jehoshua.
Iahwe bad shua. Kadonga jimbut kabayar bad kabajiliu kabangi deben sautu. Nagataga daw ko himmen ko para lada kino ki bru ki wan terwa hangi daw we pa duble ngim deben pediangshu kumba ong u Paulus bakoy lada ki we pat ki wan ban yalap da ka we pat ka gospel pim deben ngeshu namar bale u ble u lakadaw hangi Jehoshua Ublay ukadaw hangi yaw JISU. But how? Ngi don loot ka bar. Ngi don loot ka jimpenim. Ngi don kam ban pentimay. Ya ka jingya de jongi. Kalam artatin. Kalam ting kindiya turu. Namar how JISU. Ngi don Joshua. Joshua ubala peni hangi. Ya ka material success. Joshua kapeni hangi kumno ngilaban job halor kane ka kindo badu JISU upeni hangi kumno ngilaban job halor ka pop jongi bariu halor ka jing talot jongi bariu nakata ka daung yong JISU ulang nompenim pamarwe. There is no savior. God said ublay ula ong ngimdon uway pat nompenim daw JISU ong ngalong uta unompenim balawan longdo long snam ban shong sa batni kumba ong u Joseph hakipaid Israel shwa uyatulupa hangne kawan KYRTENG Emmanuel Joseph ula ong kumno Joseph uble un sawan piklat neem ublay un sawan jingo iapi. You understood? You understood why Emmanuel? And to whom did God send Emmanuel? Yano ublay ula ong Emmanuel kaneka KYRTENG ublay ula penyutu but no Joseph. Ublay ula penito Emmanuel how Joseph hakajutang batimay. Mano ba ong siya pang Emmanuel hakajutang barim? Joseph. Joseph hakajutang batimay kadaw hangi siya pang Emmanuel. Joseph hakajutang batimay layos ngo kakandin Emmanuel ublay unwan jingo kabamod Christmas kamutayu ka jingwan jingo jongu Iahwe yangi haka jinglong bruyu ba jinglong ublay pi samtia na karmen pim samtia namar kane ka kentin kalong kaba pentengen yangi kalong kaba rung jiliu sutid ha kadodud kamen siem jampi nakataka daw ko himmen ko para habangi puson kaneka jinglong bat ka jinglong do jinglong snam jongu JISU ngideben sautu shaikadar habau Joseph uang ralem yaka shing jongaru ra yaka shing jonga Habakumda pideben rano nangne yakishing jonga batpi manobong Joseph mindaw JISU baleu don kamban raya kashing agarikular namar unsalong shibinda bat ka jinglong do jinglong snam jongu JISU unlong shibinda bat ka shing jong JISU ublay ula ang Emmanuel unwan jingo yapi. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para ngihaban ngait hakane ka jingmaya. Ngideban id yaw JISU haka jingim jongi. Ngideban kindi burom yaw JISU haka jingim jongi. Namaru JISU ulong unompenim. Ulong Yahwe jongi. Telesing idon bun ki KYRTENG ban kot uble. Henry minda
ka KYRTENG ka ba marwe ka ba ublay Iahwe wai hangi kalong Joshua Jehoshua JISU ublay upenim yangi lada manga ban mapi ngi kot kerpad ya JISU daka jinget ngin sayo ma jingko jingkia daki hajar ngot ki brio daki lak ngot ki brio kila ya ma dia ke jingko jingkia khaba kila kot kerpad ya JISU daka jinget hakane kapor kadbang ipin kare nagabinda kasngi burom jongo ko himmen ko para ngakendu yapi wei pai wei tolong ki baklain haka jinget ngeskem haw JISU ba pindo broi haka jinga e jongo bat kumbang ipule haka ktino bale haka kospa jongo yanis kat ive katsa ive katsan ka jingaye ha lor ka jingaye ha lor ka jingaye bad u JISU ulong uta ubale ngalong ubala shang bado bale nakataga daw yanis ha ka gospel jong yanis ive katpra ngipule u JISU pule yanis ive katpra pule Empat judan manu ubalayo iya ublay tang ukun bamarway jong ublay ubaju yaisha hakashadem ukpa ulapin ito yau omdan manu bayo iya ublay tang ukun ubala shania haka shadem jong ublay ulayo i badu udeben penyetu Iahwe yangi minda lemba ka jinglong snam jong ukris lemba ka jingwan jong u Emmanuel u penyetu yangi Iahwe kai ka jinglong jong Iahwe ublay u penim bad minda u JISU penyetu Iahwe u nom penim kumbangila pule naka kitab Isaya sau pulai kadwe minda u JISU ong ngalong nom penim bad ngalaban penim yapi naka pop jumpi uble ayu badon hakane ka parte light no u JISU balaban penim yangi naka pop jongi lese don bon gibriu ki wat kible saudong jongki Henry kita kible baro kemlaban penim yaki naka pop jongki light no u Iahwe ubala yo iya ubale ubatip ya ubale bayos ngo na ubale basyonghak ubala shania haka shadem jong ubale ubalaban penyeto yangi nagata dau JISU yaki kam ka bangalle kilongi kam ka ba uble uhikaya nga uble upeni hanga balle ki kam ka ba JISU le kalong penim iyangi nakipop penim iyangi knamba ngindup laban poi shaka jingim bam jukut